Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, North Khasi Hills District ka la pynlong ïa ka jingïalehkai Inter Circle Football Knockout mynta ka sngi ka 20 tarik u Ïaïong 2025 ha madan Pahamsyiem. Kane ka jingïalehkai ka ban long haduh ka 26 tarik u Ïaïong ka thmu ban kyntiew ïa ka jingïatylli bad ka jingïalong paralok hapdeng ki jaka kiba pher bapher jong ka district lyngba kane ka jingïalehkai. Baroh ki paralok kiba shim bynta ha kane ka football tournament kin shim ïa kane ka nuksa kaba une u rangïalehkai ba pawnam ka pyrthei ba phin trei shitom ban pyni ïa ka sap ka bainong jong ka jingtrei shitom ka jong phi, ka jingïaishah, ka jingburom ka liang, ka jingnang jingtip, ka jinglen lade bad kaba kyrpang tam dei ka jingïeit ïa kaei kaba phi leh bad kaba phi thmu. Kine ki dei ki kyntien kiba u khlur rangïalehkai ba pawnam u Pele u kren ïa kaba nga la kwah ban pynsngew sha phi. Ha ka ri India jong ngi phin i ki players kiba pawnam kum u Sunil Chhetri, u Bhaichung Bhutia, u Vijayan, u PK Banerjee bad u Gurpreet Singh Sandhu. Kine ki player kiba la paw ha kane ka ri India jong ngi lyngba ka football. Bad ïa kine ki player ka jingsiew kaba ki ïoh da ki phew lak ba don ruh kiba la ïoh da ki klur. Te kumta ngi ruh kum ka jaitbynriew ngi kwah ban pynshlur ïohsngew ba na ka doh ka snam ka jong ngi ngin ïoh bun ngut ki rangïalehkai ba pawnam ban wanrah ïa ka burom jong ka jaitbynriew, ba ngin sngewsarong ba na pdeng jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep ngi don ki khlur kiba phyrnai bad ba tishaiñ. Te kumta na ka liang ka seng ngin ïai kyrmen ban don kum kita ki khlur kiban mih shakhmat ban trei shitom ban wanrah ïa ka nam ka burom jong ka ri Khasi ba ïeit jong ngi. Ym tang ïa kata, kan long ruh shi bynta ban long kum ka lad ïoh kam ïoh jam lyngba ki kam ïalehkai.